Ngim dai syuk banang di tak dor ya kalong renyang jong najong. Wat ailat syuk bangin nang syak khen kom kita ki masih ki belang bangin nang syak thien ka sisin sam snem. Kata ka pangakwa ban keren. Bat dai pangakwa ban keren hene le sikin sadon ki ba ong nak pedang jong ki parlok man soong ba PS ukwa ban keren ni kene nama ba ukwa keren politik sendiri ngam semut ban keren politik sendiri ringa keren ke jing so khia ka man sim ngim dai ban sim ya ka tu ka shejar la ni ka sanspa ka sisin san snam ka ba itu ki kandidat ki ai la ni ki terwa yang ni ri ka don kam bangin long ki bala kloi ban sei pen ban nala dia nanga na pi shejar la ni sanspa kat ke jing kot ibor jongi pan pet yo briu ban don sha kata ka quality ban don sha kata ka jing kit kli pan ni khmat nang tanta ka dong ka than jongi pan wan ra ka jing kala pan wan ra ka roi ka par bat pan wengi kita ki jing jongi kom ki nong song snong wat nom benut ka sanspa shejar ban donation nam tau tu briu ba idon sha ka jing kit kli re klet no shwa gitu ke spa namar ubah spa ubah shong airplane unam so thu ya ke jing jong ngabat jong pi ni ki ba shong tak kwa ban ai kan ni ka example kan ni ka nuksa ka long ba ki briu ki ba shed gas ki nam so thu ya ke jing jong ni ki ba shed ding mudur ni ki ba shed ding mentangi persat ya ke ding haduk ba king bayong ka klik teng teng ki briu ki ba shed gas ki suppress ke jing shed kala i de sha ai kin so thu ya ke jing jong ni ki ba shed ka ding te mudur ta de kermen ba kan ni ka video le se kan long si benta bat kersiu thiak biang yang iwei pa iwei bangim dai syut bandang syadi tador nang ni sakmat pensyong dore le dia kamu briu bat wat perkap ya ka pementa sanspa kan nomdap ep syehajar arajar lah hajaru kan empadap ep haka sisin sansnam Henry banyak ka pisim syehajar no tu kandidat haka por sisin sansnam ka bahapin ai arajar ya kandidat su badon syaka jingkit klik badon syaka quality pan mikmat na pata jongpi nam ta ka dong ka than nam ta kanu ka konstituensi ba pen pha kita ki nomik khmat ki ba don sha ka jingkit kli ba ne ka ba pishu jit kelumar ba da ka ba pisha sim na ni da ka ba pisha thit tad dor ha ka ta ka dor syejar arajar